beli salahnya nih di penampilan. Ka kedok hati Sports Club haka jingi terilang bat kedor bersenong kedok hati haka sengi kutsnem kata haka live hoi tarik bunai Disember arajar arpuai kala penwai no ia ke jingi kenjat bol jongki kenarit ki bahapok ke khan rius nem lane ka under 16 football tournament bat kumjuru ia ke jingi le kai kenjat bol jongki balasan lane ki senior da ka jingwan sakhi jongki hajar ngut ki pajba kate kathan lawan ru ban sakhi dau ba ban telang J Kharshandi ubari project director jongka DRDA Ribhoi district ubade ru ADC ke district Kumukongsan nangta uba peace im ubade additional SP ke district ubolong ru hagju ko por wei na giru rong ba awalami bahasa khmat na ka banta ka jingbit jingbiang jongki pajba kathan kumusumbut kongsan haka jingi donlang jong rang ba sinong kedo hati uba onda lawai nangta uba Hastings im uba El Khapia ubari presiden jongka kedo hati Sports and Cultural Club uba Ar Kriam ubari secretary ke club bat kiwei haka jingi lekai jongki khana ki bhapo khan rius nem lane ka under 16 ka Xiao Sports Club ka long ka nongjob da ka bala penremno ia ka kedo hati Sports Club ka balong ka trai madan bat haka jingi lekai jongki balasan lene ki senior ka shiliang umdo kala penremno ia ka sonidan haka ba bar artli jilekai lahaban penikhun da ka tiebreaker namar ka jingi kha jongki tim haka class step bat ka kelamin ka Xiao Sports Club ka balong ka nongjob jong ka under 16 kala rai ka song pisa ka ba shipo hajar tengka bat ka shiliang umdo pat kum ka nongjob jong ki senior kala rai ka song pisa ka ba laipo hajar tengka rengkan bat ka trophy Kini kalau ka cimpen pernah. Kan, kamera ia waktu abor kentom ya. Oh, genjelak iya. Oh, persis itu. Sembor, sembor. Yang hafdian wat yang saya selesai. Baik hafdian. Lagi. Apa? Rumah sekarang jadi.
Kubor mga kwa pan ay yung kiniki players ki jongi yung kiniki nong yela ka hini kapor kanong ipi ngaru ngadi way wa it bahai yung kiniki sport football ti kalong ga ka sport ka ba baro ka perthei ki itu ya ka but ngan shu ai luk sai pi ba nadu kapor bangadang lit school kadon ka wi ga kata ka moto ka ba ka school ka jongi ka school ka ba nga ngalet ka juhi kai yingi iwi pi we but kata galong educating the whole body, mind, body and spirit. Kabamut ba kajing hikai kalong tang kajing hikai na kaliang jukokot kesla henrei kalong kajing hikai ya kamet kapat hi baro kawai but kamet kapat hi kajongi kidon lai benta kajing mut kajing perkat kajongi kanika met kapat kajongi but kamen sim kajongi but nanong ipi ka football hi kadai kawai niki sport kabala banyarap pantai ya kini ki lightly ki dekot ki badon hapo kamet kajongi kini rap pantai ya ki dekot bet ki pat kajongi nomor balai la dengi long ki player football la dengi ele ka yang ni sport kani rap yangi bagin long ki bria ki bashat ki baklai bat kamet ka pat jongi ru kan lo ka ba e do bat kan long ka banyarap yangi lada kamtam ni dai pet ya kini kapor benta bi kendu igini jingpang go jingpang klam covid-19 lada ngilong hi kibri ke basmat pen yele kai ka bomot bakat pen klan ya kabet ka phat ko jongi bangila banile persya kindu kindu jingpang ka football ka de ka way ne ki jele kai ki ba pen khi ya ka bet bar ki ba pen te yo ir ba ngila ban pen i ki sap ki pong ki jongi ho chisha ka jele kai cricket kalong ka jele kai ka baruspa Genre lada piper khat pat ke jele kai football kade ke ba penki yang ilang paro ke badon saudong jong gane ga madan de nga kit bok kit riang ya phi ki art ligi team na sonidan ban na silang umdo bangin na se pin pen i ke sap ki talent ki jong phi shikantin nga kwa aro ban kentu ya phi ki khon samla baba phiele kai kani rap ya phi ban pelat lagi jinglim ki basniu ki bakanrei hagini ki ski ki ba menta shibon ki khon samla kan te ba shinrang ki hap hagi jingdi drugs ki hap hagi jingdi ki ba pen trot ya gamet ki jong phi na kan chui ya phi ba phin ki raimau riding ya kita om tang ya la de shimet nrei ban kenturu ya ki weipat ba ki khon samla ki lat nagi nagi jinglim ki basniu tingala namar ba I rangba snong ila pan itu yangat di hagine ga por nga shimru igine ga kabu wanom skewi wanom shimru pangawan ban kanbas election nomor election kadang jugai ban ngala aru ban le dapan nom le rungam tip yagata kasyong hage di alam ga bestak gedong play je ngade iba plosters em ga shdong try jong ga de nang thi na maulong hapo jong ga right nong tlu ban nang ta pade dengan tray kumu police officer long ba jong ki life ho south li gisnam ban ngadang syong thak hau neu benai Julai di kajing syakri jongai ka police department ke 8 hun jrut ke mensim ke jonga ban omde tang baga penhun don ru dak kuli ha gamet ke jonga bat don ru gidak bom ha klik ke jonga de ha bangi syakri ya gano ka kam ya ban syakri kumta omde babut nadin re ban yat na khamat